PEC kat nuru lada pimuan kat nuru ban rat ini tu pimla ke parti UDP tak yang baik nama tahu pai bahe ngas ngoga UDP lada student boss ne lada syong tunum tu ngihap syong namar balai bangidon kam ya kata ka ke ba ngihap man penduit penbiang pai ba nong kersian UDP kedang don hi hapo komsing konsonsi menta ka syong yang ngim ong ya ka teng hak parti teng isu benya ke parti isu kento ke parti teng ka syong hobri minok tekam ke parti balai begini ke parti riulum jongi imla in meneteli imla in menetrelang lami buan pula parti tengah semua kantut hi haka ni kari kasih jungi kan kibriu jungi kelalalu kini kaman driver khoi te baleking nang penun kaman ai kata license haka kaman ta kibriu jungi kemle arashu namar balai te kalong kum ta hiladangi ngi khangla kiwe banwan kibriu jungi kinkio apa ngin shue keren lajaj benriu ejaj benriu tu ke irung imle tu mur kala stom kan ke United Democratic Party kedai kawai na kiseng bakirsian ya ke sarkar senrop ha Meghalaya kumbalong lang kiwai kiseng san perthai ke UDP ru kala pinkre banyakun ha ke ADC election arhajar arhusan da kejing kermen banjob bonteli ki seats menta kawat ngadon hapo umsning banyakendo batyakren bat ukertong MDC na umsning uba ADG kharbani halor kejing long jingman jong kasan perthai ha kani kathan bat kiwai Kiphang. Ba edi ngapnyam samhai pisha ka program. Ningkong menta ka kinti ka UDP karai ban om yate parlok bat kanu kaseng san perthai bat kata ka kentup ya ka HSPDP ru kamut pinya kun marwai. Kadaw tenrai ba ka UDP ka shim ya kata karai. Abang ikran ista ka phang habaka UDP ho kami telok lahi kani ka MDC menta bat kiwi ban means bat ka HSPP kumboju la shaite ya kada badi ba kani ka benta ngatrai ba ki nongelam ki ba syakmat hono du presiden trai ki lai perkhat ba hi nam ta kani ka par nam ta kumno bangini penmi la jong ki ni ki kartong nomor ba teng kat kum ki jing sothu jongan ri ke parti te kan don la ka jong ka jing ya perkhat jong ki ri kat kum ki jing sothu jongan ngi jukran kapor ka long ba teng ka don hi ke benta ka bang ya ban ya tri la ka jong te ka bangin pen kesan hi ya ka parti la jong nomor ba teng i ba ka long mo ni don kam ban ye te lok ho tam ka don ka por teng menta ki po jing perkhat jong ki brio ro menta kum no umsning ibu nuksa ladang ye te long ba ke SSP na umsning yang UDP tikitu ki jong ke HSPDP kum ngi wan kersian sengi ki don tigi ba kim stanat wan kersian teng ingat teng kadon ka por teng ba ngidu no te kum kini bentar ngas mau ba ka parti ba ni nongelam ke basya jerong ki sim ya karai ke ba scam ngin ong mo ka bangir ngin long freedom ya ke bangin penkesan ni kono rem la jong ni la tem penkesan nomor ki paj ba ai ki don la ka jong ka ching mut ke jeng perkhat ka bangir ngim la ban sutho ki be HSPDP te pi ong sakum no kum do pathe UDP kim tre TBA UDP dan selek semua nomor depan tab speaking thread. Tikalong katai tengah mun ngiang ngin pen yang lala ka jong. Ai kin pi kin don kin jong konong rem. Ngir ngin don ka jong long rem handai hak bagi ong perkhat nam takari bajai meri tu ngin trelang nilai kam don jing e ru. Dei ha bangi pasyat pat lan ngin pen pau pa supai bang ngin pan ke jing persian ngas ka kham scam be ngin don ka jong ka. Parti ngin don hil ka jong konong rem. Ti hakawai na ki jing yalang ba edi phila ong ba bun ki pat ba ki ben ki kho ya ka UDP. Ke ik ba penlong ipi ben ong gumta mo mla len ya kata ba pi pai la da pim ong tanga ta la da pi pai wat ka NPP ru ki asno ketilang ki trelang bat ka UDP hentai kita kinung elam jong ka NPP ru ki ong nomor bakin pengkesan ni la ka jong parti tai pengkesan ni nomor baki ong bapet ka UDP ngin sya tang ban di men song haporu tang ban student boss tingas ngo ban ong ba nama tau pai ba he ngas ngo ka UDP la da student boss ne lada syong tunum rung hap syong nan mar balai bangi don kam ya kata ka ka ba ngi hap man penduit penbiang pai ba ngimla len ya kata lada di menuru aba fiele election ndala ya job ti baru ya kuan form sarkar menum don bong bom num kuan form sarkar baru inform sarkar tingis ngo namar bangi jutip hi baru bor ki juong hi teng abangi don sarkar ngila ban penbit penbiang ki jindon kam yang pai ba abam don ko government te ngi kham sitom kita baru pai ba ki keren lan ki nong mi khmat ki keren ya kata tingi smau dei ya kata tambalong menta abangi la job tingi persangi kat bala bangi uniform ya government temping dai lanam ngandam tau kam pai no pai ba apa takum la dangi student boss ne nang ni syong tunum ne ngi syong kumno ru ndai ngin syong namar boleh ngidon kam ya kajing e jong pai ba
Tengok kuan kali phi namar hakani ka election kat kum ka jing smuthu jong phi hatu upaj ba na ko umsning constituency kidang shania ne em ya ka UDP Kidang hat ngana ong kidang syania ya ka UDP. Aduk mentah menehi te kemot kibadang kersyani ka UDP kidang don. Ngimla manlen ya kata na parti dia ka nong kersyan UDP kidang don hi hapo komsing konsensi. Mentah ka syong kang ngim ong ka teng-teng hak parti. Hi teng-teng isu benya ka parti isu kento ka parti teng ka syong hobri ko nong trikam nong parti. Nong kersyan UDP kidang don hi hapo komsing konsensi. Lado trikam ba te ka parti ka hiar. Mereka parti ka syong ka kajing trikam jong pribat nga ngit scam pat bak hakom sning hi kinong kersyan jong UDP kidang bon. Tiha kani kinti pin yakun persya ya ke VPP ke Kongres ke BJP mta ter wei uta u kertong uba pikam syong sir ta wei u kertong uba pihak ban pet nya ba Hakani ka jingele menta tangon ong hi ngam nom ong unu baklan budnu buduna ndai ngapit nga kani menta namar ba kumba PUE hi menta kipat bag la start banjit inong ikmat kam ni don kam ban ya daj ban ya aw kumba yilong ni teng-teng ong tang bangi pe iki briu la itu ta don chuno ri menta phim nom itu chu lai no tangi da kinong tri gi blak kham sakmat ya kita pin itu lai na ta ki kipat ba kita gi maglala ban bishar hang ni ta kamur kejing ya khun ko long ba ngam sir ino ru te kamur ngisubu be kejing ya khun te nginong ba ka NPP ru ka kadon hilag jong kibot Kongres udon lag jong kibot VPP ru kadon lag jong kibot ka UDP ru kadon lag jong kibot tingi syem bet ba boro sangut ngidon hi jang la no ka BJP dengan ong to ibrio jong i pat pediang ya kani parti te ya ka bahom sning ting long kumangi i tingi pat sim ri boro south league parti ngi ong hidon be ya ka jingel ya ka syong pat ba un mon yanu pan panche tama sutu kata kindian ngaban clear phi namar kani ke kasin ka maning kong ya ka VPP ban yakun ha ke EDC election hatu ke jingrung jong ka VPP kalak ban pentut AA ya ka rukom trekam jong ka UDP ban poi sya kata kathong hakani ka banta tingo ang bato mar ki parti hi banwan la dam di parti VPP ru ki parti shimeru ki la banwan ngim la ban khang ya kata ndai ka jingwan jong ka parti VPP le se ki ru ki don la ka jong ka nongrem ki don la ka jong ka nongrem te ka bang sukwa ban ong pan bangam tip bali begini parti riulum jongi ngim la ki menet tele ngim la ki menet trelang kalong nam tate kumba arden teng-teng mo la don parti UDP ru te ong pat imso mon la nim ngo ya ha pa kata parti UDP nya ke ka daung imtem ten ringo sujo nga ba ngi kwa hi na ka por shopor ngi jo lai pa ba mangi kwa ai ka jing teli ngi kwa ai ka jing kala teng ngi don kampat ba para parti ngi don kam hi bandon la ni kinu kiriu pau khamat ba teng ngi hab don hi ta ka parti kawi ka parti namar parti UDP kala di ka parti kabla he ba ngi dong no ka parti bo hari kasi te la di tang parti UDP kabla he do badon parti trairing ong nom ta te dengi don kam teng pan ngiong ba ladang ngimnya teli mangi ni ladang ngimnya teli para parti riulum te ladak syong sudon bok manta bagade po des council ladang ya keren lah kastia te kemun boleh ngim la ban penteli te namar bakila mi buhun pala parti lami buhun pala parti tengah semua kan thut hi haka ni kari kasi jongi kan tengah semua bon dei tang itan re habadi ka des council menta ka jingwan jo ka VPP to ka don la ka jong ko nongrim ngem la ban khang ding jing semua jong ngi ong ba la da la ai te ka bah hi bangin don be la da long kat bala bangina don la ka jing stu jongbot ban tre nam ta ka ni ka nam ta des council te kumbolong mentang ong to la ka bawan makana ka ni VPP ngim sngui ai mo pantang teng pa ba don hila ka jong sok tho ha tingi ongi pat ka parti UDP pat ka long ka parti ka plus lemba lada PEC kan nuru lada pimon kan nuru ban rat kini te pemla ke parti UDP ta yang bai ha jadi ta kadang yang ba nomor parti UDP kala ya bon telikisnam te di kata kadang yang ba dalong sakat nuru ke parti UDP kamnum khlem te hoi ikibriu kinang mi na kuwi kawin ke parti kanang yang scam adu mtakum bangi i adu mentapi long isaki pa ba sokhi ya kata baka parti UDP kanang yang scam ya adu menta adang yang parti khasi jongi te kandang no ka ditang parti UDP hi ka batang yang adu menta ka batang he kan you know itai tambah kisuki pada bakabat hapo ke assembly kamlong kumta ba edi hakani ke election jong ka district council hatu ka UDP ka khmi lenti ne em ban
Yo kambun telishu kita kisit. Oh, kata terjadi jingsya. Ngi hawa ngi ale ngi la ibu ya kita ki candidate man constituency te. Kajing terang jungi te ban job lot he. Te dia tak tahu ngi ong ba menu bam kuat ta ban jungi parti lejong bakan job lot baro bangin yo ban sensyarang te. Token dia namang idon ni hapo umsting. Aku ai pipin batai ki nong pek ki jongi ya kita ki jing duna ba ko umsting constituency ka duna. Kani kadi ka election MDC mo ikran mo. Te bangin ong ikran ni development ta kham sitom. Te district council kat no en la development. Ten ri ki don kat tu kat ni ki bala bangin shup pendap hang ni hang tai. Ri ha bang ikran hi ki ka development ta try na district council kham sitom. Ri bangin ikran pa kadi ka an ke. Pila dang yo ka an ka babiang. Yo ka an ka ba paka sisya. Te kemud ke development kandon. Te ladang imdon ya kata ka ngila dang imdon ka district council. Ti kamdi ke district council ka ban yada lan ban protect yang nam taki riti idestor jungi. Apakah riti idestor jungi kam don shu te kemud ka jait menteri jungi. Kam don shu. Te ka bakongsan abang yekren mengi parta ia jait menteri ngosmo ba ka district council ka di ka wei ka jaka ka bang hap yathir pa bang ini te yakom ya ka jait menteri jungi. Kata ka di ka kijing song junga. Ndai pel ongwan pe ya kijing duna hang ni te kemud ka long ba ladang ipe kijing duna haumsning tinggi ngimda UEA mo namar ngi keren teman tangi ham bang hap ikren kelum lang pat teman tangi keren kelum lang balik ke jing duna hapo ka sing sing long ngi jing duna ka long kumne ladang ngi keren ha badai bat ka district council to ngi don ka khanit ka bandrio apa ngi keren ya ka bai ke jing kibriu namar kim la mathiat jaka hapo kanika area bah hapo district council jungi kasi hel jungi te ngi skop dai ten re apa pipet pat saudong pat chene ki bateri kam ki kita kharus dah bana bar sudah tengah i ke bahimut kadang senjor kata ka an ku jongi ka district council gadi kata ka jaka ka bagi ai ka tri license abak shop le ko no business ni te balai pat abapi ai tri license lani kren bali phimla pan ban pen biang pat i kam ki jam namri khun ki samla ki jongi mta ki baklam kam jam ki pun ngim ong tang kam sarkar ri kam private ko ladi ki kam ladi ting i company ki bawan na bar ki ba one tration kemudian ki nong trade teng ki wara nadu nak station ni watang banyak kaliru wara nadu nak Kerala wara nadu Andhra kemudian beli nak kasih jong nang senya kaliru kita i berat dan ipe yakini private bank private bank sen ki di kita harus dah baterai dia beli ki kena jong him nang si nang belabet balak ban itu kakam te kita ki bang ngai i bar ko wirung ong ba kan pala mentang nomor bagat dan ye keren hako bede ba trade license ting ong bangi kwa kan ka trade license gade ga por ka ba menshwa ki ong ba ngi don kam an ai trade license ngi ai ki briu bana bar mar ba utrai jongi trai snong jongi pala menteri to kam la dari kam khap snyo la dari kam su juti ki re mentas 100% baro kena jongi kila yo te yakini ki kam trade license ngi ong dato bala balong ke bala tu ngim don kam chu te ban ai kita ngin don kam shu ban ai kita tingin penne bet kin yake ba ngin put yake ba ki beri ujung ikla nang te ngin ashu ita ki kam kita ki kam ki baki ki beri menabar pan pan hoi le si gido kini company ki banabar ki bahe ki beri ujung company ujung lan ki try shung ujung pala ban tre kini kam to ki fine ngin don kam hi ban ai la dikta ki bai tang ba haju apor bat kolong bat ka jing ai ki bat ki kam ki jam ki batre ni kin de hi ki ban long ki try snong ujung Haba pekren sipang kata ka trading license. Dang menin ngadang yo banyak keren working president jong ka khnam uba Thomas Pasa uba ong ba ya kata ka trading by non tribal regulation ki sengsan perthai ki badan haki HDC ki klempen don kam ya ka akum kata ka lat jing yada nrei kum ka jaka pen mi khajna no dakaba ya kita ki license khai pathar ke ipidon ong halor kata jing sngo ku chunga ngasngo ba kadai kadwi ka longum tai I ka trade license ladang ikren ya trading license kamdi bang chim ka trading license kadai ka khajana jungi te ka trading license kadai kata ka banta ka bangin ya dai ka ya kibri ku jungi te kayo kam yo cham nga ngasngo kadai kata nomor ba teng ngin chim no ya ka trading license kadai ka jaka rev kadai ka jaka penmi khajana te kamut kala e kan menta pinwan undong di syaru brium nabar pin ai trade license nong deshana nong su juti ata kini kam ki beri ujung itala tapi ai ta kemun habako tu labun hi beri mana ba boyok kam beri mana ba boyok la tengmut ki beri ujung pat kin tri kam syai hi menta kini ngi ong bale ngi ba ki beri ujung rum ta kim resu ta ki beruna ki beri ujung ki lala lu kini kam menteri per khot te bale kin nang penun kam ai kata trade license ngila long ma penslur ya kita ki beri mana ba kin yo kam yo jam
telah ada pim ai kim nam la le yo ubri jungi te uhab iban tre te menshua ki ong ubri jungi tang bandi sanaru namar ule aranya pi i mentah ule aranya di sana ne pi ong kai ka kam khap snyo ne kilabel lot ber khoi ki breu haka kam ta ki bri jungi kim le aranya namar balai te kalong kum ta hiladangi ngi khangla ki we banwan ki bri jungi kin kio apa fiala ki bri ki we ki pat kin ki bri ban par te kamut jungi ru lanu kin kio kan na kas ko ngi i tangga tai ke benta bade bakanika tri license Tiba edi pencai ngah kendiat halor kita ki mat rekam ba ka UDP kan simkhia lada kipat ba ki jit ya pi ban long uta unong yalam ban represent ya kanika constituency hapo ki HADC lada pat ba ula ibet sha ban jit yang bangan don hapo de council ban keren ya kata kamat nam ta kajat ban riu jungi ban keren ya ta kamat ngi habang keren ya kata hoi le singa mi na sing constituency habang keren de council ngi hab keren ya ri khasi baro ko bai tinggi ongi ba kibun ki bangi kwa manwara ka jingkala tena mar baling ongom tangi la judon ban ngi la juperta ban ngi la judon na kiseng bahalang ngi la judon ki kamshnong sibun ki nglamat abade be tungkho bat kata ki emlang salang ni trai ngi la don ita idea kumno ba ngi kwa manwara ka ki jingkala ngi pa kwa manwara ka jingkala bun sin ngi ong ka jingkala kanwan hadien baka an ku jingi kan klan minum la manwara jingkala la ka an kam don la kala an ka tulot rambut ka kan sakamalut te mantang la dangi kren ke kumnu rumut ke jing temu jonga kalong ba la dangi la don la rupa ba solo event bon ayang ana kom singko si kum to MDC ban ya kren ban ya thir nam ta gari ba jaj ben reo ban ya thir nam ta ka jing e chon jonga jaj ben reo kumut ka di ka tai ka kam ka ba ngin pen bet pen biang ngin pen bha ya ke e kata ka riti ka dostor ko jongi hi gani bang ikran ya kerti district council ki ong ba ngin ya da ya kerti dostor jongi ngi klem ya keren ba ong ba ngin ya thau ya kerti dostor jongi ngi ong ban ya da te bun teng teng manta baling ong ban ya da to ngi nuksa ngi ong manta ni ki khasi jongi kini ki ai jaj kime tumbi ong ai jaj kime te kamut kata mshwa ki jingdon ka district council ban ya dai kita ong ki jaj kime ngi de bita ki jaj kime wi ai jaj kime kamdi bi ai jaj kipa tila dangi metangi penslor ban ai jaj kipa te kamdi ka bangi thau shu ya kata kerti dostor kamdi ban ya da kamut ngi ban thau ke tengah ngi iya kata ke ike bangin ya penbet bahala ne ban ya keren bah ha ka badai kumno ban penbet penbiang ya kata ka riti dostor ina kira ka district council ka dei mta ka jaka ka ba ngi hab ban pej nadu kisia ngin pej kilendo ngin pej adu ki rangba snong kita ki ike bangi ding ban pej pat ban le banya ya ke ga bakajaj ban riu jungi kan yo sha ta jinga da la ngi keren ya kata ngi ong jinga da yungi yo to ong pi mentala ngi keren ka district council to ka dei kita ki tri license ki don rot andai ki jingwan rung ki beriu banabar kita kharpan kasir khai ki boyo ban rung fasnong jongno boyo ban sa ki yo ban tri kam ha e ken beso hala pi phai shar ki bino ki bentar mut kita khar ki tang bo nang ni ga jaka jongi hole si homesning khamduna nani phai li kham sharom ni te gamut ki de ki beriu banabar suda ti ki ki ba kongsan e gamut ngi don kam ti ta ki an ki ba ki ban ya da shi sha ya ta ka jaj ban riu jungi ngi bun ki an ki egi ban le tingim la len hiru haka jingpen haka isi jong ba tito sebla penyai ke UDP ki bun ki an ki lawara ka building bailo leading ya keren ekta ki lawara ya ka sheri apo district court ku jung tolong ki egi ki lale kilmon kamdei te kata ka UDP ka claim le ye te ya keren ni kilawan ra kita te kemun kini ki ru ba ke kamram ke jonga la pa ba ibet sisa long kibun ki bangin dang hab ban ya ther banwan ra ya kata ka ba jaj ben riu jungi hi kan long paka bangin ya da kat kum kata kariti ku dostor ko jungi bangin ong bangin ya da paka na ta ki wi ki jingrong telep je ki bri mana baru te mentala dang ong ba ngin shue keren la jaj ben riu e jaj ben riu to ki ru ngim le ta mur kala stom gan ba ki ru 4 jutre je mur la stom gan ngan shu e jaj ben riu tang hajan election kam long tu berang ong menta beling senut ban bi kini ka kamru nilai hitri shipun iki kam menta ilang salang ha nilai ju persang menteri bani don bat pajba ti kata kata wi ong ba try lalong ban ya let angan ban ya ai ban ya let su pajba ban ya pan ya kata ka jing kersan nong pajba ado pajba try lo ibet lo yu i sisa hanum sning te lu hab hi ban ya bisa yeno banjet gadi kamon jongki ring ong ting ya ban pe yu briu ru habi bisa yu briu ru habakut hi kam dei ka parti ka batrai ka dei briu hi batrai ti kamul ada tada ubrio batrai bah tamut ka parti ru ka kieu do yo ubrio bom trai bah ka parti ru hab ngidon kam pa ka jinga teli pa ka gawi pa ngidon kam ka jinga teli ba kumno bangila banwan ra ya kata ka jing sensyar ka bakhoi bangio manwara ya ta ka jing syar ka bangila sha banyada ya ka jaj bariu jungi
Tiada kat nu kani ke election MDC kalong ke Kongsan banjob nak benta ke UDP Shwa ke assembly election usnam Arhajar Arhofra. Ka kani ka hoto ke ini ke MDC ada ngi ong nam benta langi perkat nam benta kata ka election MLA pi ong ban kan wan demo ti ya kata ka benta te ka try ngan ong ba ngamla ban su thu nomor ngai benta tengen ni keren bitek nam benta kani ka MDC ka sulong pan kumba pipet pa ka shalong kan la dala MDC pai ba la ajing shania ti kamut kala don pat ka benta pat te pai ba la ibet ne man pha pat hapo assembly kan la don kam ne man pha pat kumu MLA ngin ong mo te kata ka syong ho pai ba te kamut ngapan ka ke jing kwa ka syong nga kalong ba ke jing don kam te kan don lala ka jong te la dang don MDC kamut kamram jonga ka don la ka jong ko bantri kumu po MDC te la dang idon ka kumu MLA tu MLA don la ka jong ka bentapan ban yatre na benta ka ni ka konstituensi ka jong i ke jonga ka don kumta te henry habang ye keren pa nam ta ka kam himasima kam mo ti baro hi sej pe ki sej ong em ngi haban tip shock MDC mo ko MDC kalong kumno la da ka MDC nam tu don ke MDC chubo nom sning yo UDP te kamot next ru kamot MLA tu la dei hi UDP kata ki jing ken jong ki bon balang ki ken kum tai baro henry ke jing smo jonga te kalong ngi don la ka jong ka benta he jing i jonga ka don ka benta ka ba let's say yo pa iba dang ibet yang atakum MDC chen i shwa kum MDC ti yo ki la ibet la shai la dala de ka benta kan mar ka baro i ka syong ha kamon upai ba ti ka e jing pen kre jung ingin pen kre la da ka de MDC la da ka de MLA ru ta ka jing pen kre jung i pen kre namar ka kalong hi kum tahi la da ngilayo bon ya ke MDC temun what MLA ru expect kum tahi menginyo akti ki mandir kum ta kum jo hi mar boro hi bun siente kum bengi apik menta ki pe ki MDC ke beret pe ki MLA ke be de ke jing jonga tengok ong ba la dang ye keren ke jaj benri tu benia ther benia da te kum ngan don kam syok MDC Kendi na ko ai fi bin yetu ki nong pe ki jongi halor ka jingi it perlok ka jong fi bad iba Rocky Marwai na kongres ngla ibun ki interview fla ai po YouTube film yetu ngi kendi ba ka jingi dei perlok pe ngi dei hi ki bai le skol lang ki bai perlok jonga buya don ubaya joy don lang pete kam dei ba ong ba ngisi thu tang por election ya sa marjan hang ne ki dei perlok he te namar bangyawan teng tengi kum kita kinong mi khaman mon long parti kono ngi jusim hanga ken ngi jusim ba balai tingin daya hab bandaya tho nani hab bania ben hab ban kawang kiti tang por election dala kod election tu dini perlok man heb di salang tengok nga kani kadika ke e ka ba ka kamram jungi ngin mi spa ba ngin mi nga don la ka jong parti UDP baru ki udon ya parti kongres kam le mi namar batang marui ta kamnumlong hi mene mi ang noro baile football do heb don artim hi don ni tang si team kumut kani ru mi le am ta kani ke ka kam MDC ru kamut ni hab iban troi pa ba ai po pa iban bisar kan yanu khamon ban pha se konsel yanu blak kham iben pha de konsel ngai di tang kinong terwa tengmut kam don ke benta kono bangini dom ya aw pat ngam ju persang hiru ban hikai yakinong kersan jongaru dani supai baru tang nam ta ka election bangini dom tang nam ta ka election ngine para yang prasem tika election kan don lak jong ka benta ka syong khamon jongi ban jet yano to jet kat ba pimon me pipin jet petse nama piyo man bisar mentali hindon arngut nang ni nom seding ti layo ba ban bisar ha nomor ngila kelung kena kani ka synong ti layo ban bisar ban pet ngatrai ngiru la juitre hi ke emlang salang tu pai ba ulai ingam don kaman bisar ai su pai ba an bisar ke dei kata ka jengi dei parlok jongi te kemut nginya dei ngi jue kran hedu mentaru ngi ka jengi ngi jue kran ngi jue khana hi te ngi jue persang hi banla bangin persang kum kinong elam ngi kwa hiru ban ya kawang keti thani we pi we ngin pen i la kata ka nongrem go jongi ka bo pai ba un su tho ai pai ba bisar kata ka jengi dei parlok jongi tingin mor ngam ju kwa hi ban ong ba tang por election nei dei parlok dalam election habis di perlok biang kata jing di perlok cuy kan ya hat ni ke jing di perlok tambah haba khaddu tang uwei wahab banjob ba edi leni iba amarwen ti hatu di job i ba amarwen pin dang di salang badi oi am don jing e iru em kata da job ba amarwen umut try ngihap bani don lang habi di salang he try da job ba edi ba marwin habuan he try bani syong di salang mangi julong kumtai mentaru no itu ipi ngim jodon kono katu ka jeng ya iu ya aw pi pen kesan ni kata nong rem jong pi kata parti jong pi ngam tu klar kata parti jong pi
kuba marwin try ko to kelar ka parti jonga ke ka bangan di ban le ke e badi ban ya tang bangin persyang hiba ngimnum hikai pa jiki pa ba tang nam ta kam election banjir yu tonong lam ngin pen pa cho para kinong elam ni kwa ipa ba ai pen kinong elam kini i pen i su pa ba kinong elam ru kim de ti ki ba hikai ya ki ban ya kawang kete ngi hikai bangin ngin le bangin jet ya kita nong lam ha kalenti ke bedai ai bakin mon pumpui i mentang itanat akar kom long ke MDC menta kam don ke jeng kawang kati ke bajur hangno ru la ngi kran ha sning ru ki paj ba hi ki long jai ki paj ba hi kelarai trai banjit ban ai kim dei ta ki bang ong men ya kawang kati kalong gap ke pom sning bolong menta ngi itanat ti kasyong pan menta pat ha paj ba pan kumbong mene ai paj ba unjet ukam idon kam ngok taba edi ka jingkili ba khaddu ka jonga kalong ke kita ke jingkin tu fidan ban ai ya ki pa nong thep vote jong ko sning shwa bikin li thep vote ha ka arpuai tarik beli ki dei ban vote ya phi badia ke UDP ya ki kertong naki bai pat ki sang partai ka kani gade ga jingkar pat hina kaliang jonga candidate jonga UDP na pom sing konsensi ka jingkar pat jonga shupai ba ta kalong pito ai lem ngani ka jingkar shan ya ka parti UDP ila nang ikran no ang ba balengi don kam ya ka parti UDP la nang ikran ya ka parti UDP ngi ong parti ngi ikran na por khla gari parti trairi ka parti trairi gong te apo district council trai ban ikran hi ya kimat ki jura jong ka jaj ban ring ngosong ka don kam hi parti trairi ka bala bang ikran ka bala ka bakata ka parti ka bedi betang nang ne kam na di ka parti ka bana shawai pan te hanga ka jing i ba namar ba ladang ijit ik parti ka bana par pat trai nomor syai don gimo presiden ba he do ubah ham jong ka district la ne jong ka state la ka jong ti kini ya pakai keren nam ta ka jaj ban riu te kamun la ka don ka jen kanu ka issue ka ba dei jong ka jaj ban riu jongi la ne ka tamat yong no ya kiwi ka jaj ban riu trai kita kiwi ki riu jong kim na ka parti yo trai ngi itiang bi kim ai lat ten ya badai parti UDP bat ngini ya kawang bet ken badai parti UDP trai ri ngini ya keren bi nam ta ka jaj ban riu la jong ken mentang ngini ya keren mentang hap ong ba ngi don kam ya ki riu la jong umdei dekar Kajing ikran ya kini mentala dengan ikran ya ka business iru ikran kan kuno business rong yang bangin ai kibri lo jong te mai kita kharte telah dengan ikran pan hakiwi ki parti bari tingin nut manong kita da ong kharte ma kisong kita khar so ki behe te ti baret ti gede ni khasi gin ma po stia ti gede ni khasi sudah tengah tengah itang ya ita teng mau ai kini paj baru ngakarpan wa to se da long sisien ai lem no ni ka parti UDP ai kajing kersian ka bapurai ka parti UDP te sabishar bede aben kam dadi ka ba lada ting lada kipat ba jungi kim ai kata jingis sian ka bapura ban penjob maximum ban penjob ya tana konstituensi te kamun dala poy des konsil te habani te lok sem buat no ha lada kum lo ong ki we lada kam klan ki we te tang bani yo mania penya lang ta des konsil ne ban perkhat am ta ka jaj mari jungi ta habias dien ru nong ru ting ong teng ong kerpat yo pai ba menta to ai ke jingsan bapura bangim don kam shu manis den bos ngim don kam shu ban ya shom tunum bos lis ngin yo penya no ngi trai ki kata kapat parti trai ri mai di khublish bun ay kapor ka jong phi bat nga kermen ba phim dum don kam shu ban den bos la sai la shisngi khublish bun ay ba dish pon